foe, these brothers my guys. Know that we fly, know that they ride or die. Pynlong biang ïa ka jingïakop khwai dohkha sa shisien ha ka shnong Moorsngat, Mutha, West Jaiñtia Hills. Jingïakop khwai dohkha la wan pynïaid da i Ma Pirit Lyngdoh ryngkat bad ki paralok. Ka jaka pung jong u Mayet Muksor, ka shnong Moorsngat, Mutha, West Jaiñtia Hills District. Ka tarik ban pynkhwai ka long 16 tarik jong u bnai ba phra 2023, ha ka sngi Wednesday. Ka por kan long naduh 9 baje AM haduh 2 baje PM. Ka tiket kan long 3000 tyngka shi rynriang khwai. Prize, uba ïoh nyngkong un ïoh 5 lak tyngka, uba ïoh ba ar un ïoh 3 lak tyngka, uba ïoh ba lai un ïoh 2 lak tyngka. Ba saw haduh nambar 50 kin ïoh 1 lak 1 lak tyngka mar uwei u briew. Bad ba 51 pat un ïoh 50,000, ba 52 un ïoh 30,000, ba 53 un ïoh 20,000. Sa don ruh ki consolation prize, naduh wei haduh 20 kin ïoh 10,000 tyngka. Wan die ïa ki tiket ha ka 15 tarik bnai ba phra 2023 ha ka por 12 baje mynsngi. Bad ka jingjngai ka jingïashong jong ki briew ka long 4 inchi, ka jingrung ki briew ha kane ka pung ka long haduh 6,000 ngut ki briew ki lah ban rung ha kane ka pung. Kan sa don ruh ka lucky draw ha kata ka sngi pynkhwai. Kane ka pung ka don haduh san tylli bad yn pynkhwai ruh haduh san tylli, ha baroh san tylli ki pung. Tor ki dakha barim kiba bun, yn theh thymmai sa 2 ton ha ka 9 tarik bnai ba phra 2023 ha ka por 10 baje AM. Yn shim jingthaw ïa baroh ki jait dohkha, lait noh ka silver carp. Ym sah ban pynsa bam jingbam ha ka por 8 baje AM. Na bynta ki jingtip kiba kham bniah, phi lah ban phone ha kine ki number kiba don ha kane ka notice. Khublei shibun.